A very good morning to all the believers. Ka step kaba bha ïa phi baroh kiba ngeit. By the grace of God, we are here. Da ka jingaiei ka jong U Blei ngi lah ban don ha kane ka jaka. Do you believe that? Hato phi ngeit ïa kata? Amen. Do you believe that? Hato phi ngeit ïa kata? So those who are silent, they don't believe. Te kita kiba sngap jar, nga tharai kim ngeit ïa kata. Let us shout a big shout of hallelujah to the Lord at my count. Three times. One, two, three. Hallelujah! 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 Praise be to God. Ïaroh ïa U Trai. Now, that shouting, hallelujah, is a praise to God. Kata ka jingpyrta jong ngi, hallelujah, ka dei ka jingïaroh ïa ngi sha U Trai. Amen. Amen. So once again, we welcome you to the house of the Lord. Te sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka ïing jong U Trai. I would like to read from the book of Psalms 136, which speaks of his mercy. Te ha kane ka por ngan pule na ka Jingrwai Salm kaba 136, kaba kren shaphang ka jingisynei ka jong U Blei. There are 26 verses. Ki don kumba 26 tylli ki dkhot. We will not read all. Ngin ym pule lut baroh. We will take few verses. Te hynrei ngin shim katto katne ki dkhot. And we will like to reflect on his mercy. Ngin lah ban peit halor ka jingisynei ka jong U Blei. Oh, give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. First. Ka dkhot kaba nyngkong. To ainguh ïa U Trai, namar u long uba bha, naba ka jingisynei jong u ka bymjukut. Verse 4. To him who alone doeth great wonders, for his mercy endureth forever. Ka dkhot kaba saw. Ïa uta uba tang ma u hi uba leh ïa ki jingphylla kiba khraw, naba ka jingisynei jong u ka bymjukut. Verse 5. To him that by wisdom made the heavens, for his mercy endureth forever. Dkhot kaba san. Ïa uba ha ka jingshemphang u la thaw ïa ki bneng, naba ka jingisynei jong u ka bymjukut. Verse 13. To him who divided the Red Sea into parts, for his mercy endureth forever. Dkhot kaba 13. Ïa uba la khlad arliang ïa ka duriaw basaw, naba ka jingisynei jong u ka bymjukut. Verse 17. To him which smote great kings, for his mercy endureth forever. Dkhot kaba 17. Ïa uba la shoh ïa ki syiem kiba khraw, naba ka jingisynei jong u ka bymjukut. 23rd. Who remembered us in our low estate, for his mercy endureth forever. Ka dkhot kaba 23. Uba la kynmaw ïa ngi ha ka jinglong rangli jong ngi, naba ka jingisynei jong u ka bymjukut. The last one. Oh, give thanks unto the God of heaven, for his mercy endureth forever. Kaba khatduh. To ainguh ïa U Blei ka bneng, naba ka jingisynei jong u ka bymjukut. So if you have gone through all these verses, Te lada ngi la peit ïa kine ki dkhot kiba ngi la dep pule mynta, you'll find his mercy endureth forever. Ngi shem ba kata ka jingisynei jong u ka ïaineh bymjukut. Let me tell you, yesterday was my birthday, and I have reached 51 years. And let me tell you, right from the time that I came to this planet Earth and up till that time when I was 51 years old, rather celebrate my 51st birthday, his mercy endured forever. Te mynnin ka sngi nga la dap 51 snem. Bad naduh ka sngi kaba nga la wan sha kane ka pyrthei haduh mynnin ka sngi ba nga leh kmen ïa kata ka jingdap 51 snem, ka jingisynei jong U Blei ka neh bymjukut ha ka jingim jong nga. I remember that when I was 4 years old, Nga kynmaw ha ka por ba nga dang don 4 snem. My daddy said that I nearly died due to, I don't know what sickness, but I nearly died. I pa i pynkynmaw ïa nga, i ong ba nga la jan ban ïap namar ka don ka jingshitom. And then when I was again maybe 7 or 8 years old, there's a big tumor here. Not tumor, it's a big boil here. And during those time, boil means the moment it bursts, it poses a great danger to the person, to the individual. But then, that also, because of His mercy, I'm healed. Te ha ka por ba nga don 7 snem ruh, nga don u thung ba mih hangne ha ryndang. Te ngi tip ba ha kato ka por mo lada u bthei u thung ka mut lah ban wanrah ka jingma ha ka jingim jong ngi. Te kata ruh U Blei u la pynkhiah ïa nga namar ka dei, namar ka jingisynei jong u ka neh bymjukut. That's why yesterday I was overwhelmed by the love of God. I was overwhelmed by the mercy of God. And I say, "Father, I thank you. I thank you." There are people who are reluctant to talk about their own birthday, especially when they grow a year older. But I say, "I'm 51 years younger." Amen. Hallelujah. Te mynnin ka sngi, ha ka sngi kha ka jong nga, ka mynsiem jong nga ka shu dap, ka shu shlei, bad nga shu ong, "Khublei A Trai, khublei." Nga sngewnguh ïa U Blei na bynta ka jingisynei ka jong u kaba ïaineh ha ka jingim jong nga. Hooid, bun na ngi ngim da sngewtynnat shuh ban ïakren shaphang ki sngi kha jong ngi, da ngi la kham ïaid ka karta. Hynrei nga pat nga dap da ka jingkmen ba ngan ong ba nga dap 51 snem, nga dang kham samla. Hallelujah. Hallelujah. Oh, I feel like praising God. Hallelujah. Hallelujah. This is the best time to praise and worship God, to give God the glory, to remember His mercy, to remember His grace. Hallelujah. Church, let us rise up from our seat and give God the glory, and we'll pray and we'll consecrate this time. Father, we come to you at this time to say thank you, Lord, for your mercy endured forever. Your love is over prevailing in our life, perpetuating in our life. Without your love, without your grace, without your mercy, we will not be like this, O Lord. We thank you, Father. We thank you. We thank you, our living God, our Redeemer, our Savior. Father, we welcome you in our hearts. We welcome you in our midst. We welcome you in this place. We welcome you in this hall. Father, take control. You are the Lord. You are the King of Kings. You are our God. And we want to worship you, Lord. We consecrate this time. We consecrate this time. We consecrate this place. We consecrate each and every one of us. Father, by your blood, Father, that each and everyone who enter this place will not leave empty-handed. Father, that they will be filled with your Holy Spirit. They will be filled with your grace, filled with your love, filled with you, oh Father. Father, we pray, we consecrate this time. We consecrate this time. We consecrate each and every one once again, oh Lord. Those who are leading the praise and worship, Father, the speaker, the interpreter, and each and every one of your children, oh Lord, they will enjoy you, oh Lord, at this time. They will enjoy you, Lord. It is a blessed day. It is a new day. Your faithfulness is new every morning. It is new, Lord. We want to enjoy you, Lord. We want to praise you, Lord. Father, take this time. Take this time. Take this time, oh Lord. Take this time, oh God. Take this time, oh Lord. We consecrate, Lord. We consecrate each and every one once again, Lord. For those who are here, for those who are still coming, oh Lord, you will be with them. You will be with them. You will quicken their steps, oh Lord, as they quickly come to your house, oh Lord. This is your house. This is your place. We give you all the glory. We give you all the worship. We give you all the worship. We thank you, Lord, for this wonderful time. Thank you, Lord. In the mighty name of Jesus, amen. I quickly give to the Judah ministry. You are holy, Lord, you are. You are so holy. And we worship you, Jesus. You are holy, Lord, you are. You are so holy. And we worship you, Jesus. We worship you, Lord. We worship you. Early in the morning, our song shall rise to thee. Holy, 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 merciful and mighty God in three persons, blessed Trinity. Oh, yes, you are. Sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. All the saints adore thee, casting down their golden crowns around the glassy sea. Cherubim and seraphim falling down before thee, who was and is and evermore shall be. Evermore shall be. Sing holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Though the darkness hide thee, though the eyes of sinful man thy glory may not see. Ngi mane, ngi mane ïa me ko Trai. Haleluia, me long U Blei bakhuid. U bakhuid, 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 U Trai ki paid. Who was, who is, who is to come. Oh, ngi mane ïa me ko Trai. Oh, da shisha Blei. Ym don uba kum ma me. Oh, me long ko Trai U Blei bakhuid. Wan ban shong hapdeng ka jingïaroh bad ka jingmane ki khun jong me, A Blei. Kaba ngi nang mane ïa me ko Trai, wan ban tei da ka jong ka khet. Oh, ngi mane, ngi mane, ngi mane ïa me ko Trai. Oh, ngi rah la ki sur ban mane ïa me. Bad sha me ko Trai ngi ai ka jingïaroh, sha me bad tang sha me ko Trai. Ma me long uba tei. Oh, Holy Spirit, come. The Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship you, Holy Spirit, Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship you. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Lord. Come and fill this place. Come and move over this place. Come and have your way. Holy Spirit, come and fall among us as we worship your name, Lord God. Yeah. Holy Spirit, Holy Spirit, fall in this. Come and fall. Holy Spirit, fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship. One more time, just say, Holy Spirit, Holy Spirit, come and fall in this place. Come and fall in this place. Holy Spirit, fall in this place. As we come to worship you. Let's worship the Lord together now. Yeah. Fall in this place. Fall in this place. As we worship you, Lord. Come and fall. Fall afresh on each and every one of us, Lord God. Have your way, have your way, have your way. Fall afresh on me, fall afresh on us, fall afresh on your church, Lord God. Yeah, Holy Spirit, come and fall. Oh, say I'm reaching for your heart. And I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Oh, hallelujah. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul, and every day I grow to love you more. Come, Holy Spirit. Say, come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul, and every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand, drawing me closer to you. I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. tieng ïa nga kham jan sha me. Bor jong me thymmai ha nga. To nud ka tram da shisha ban ïohi ïa me markhmat. Oh, nga mane ïa me ha mynsiem bad jingshisha. Nga wan sha jan jong me, nga wan sha jan jong me. Me bat ïa jingim jong nga. Khring ïa nga kham jan sha me. Bor jong me thymmai ha nga. To nud ka tram da shisha ban ïohi ïa me markhmat. Oh, da shisha ko Trai, nga mane ïa me ha mynsiem bad jingshisha. I'm reaching for, I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Drawing me closer, Lord, closer, closer to you, Lord God. Oh, we want to see you face to face. Sing, I worship you, Lord. Sing it again. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. I worship you, Lord. Say, I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. And I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in Sing it one more time. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I feel your power renew. Nothing compares to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. Yes, Lord God. We are here to worship you, Lord God, in spirit and in truth, Lord God. Thank you, Jesus. Draw us more closer to you, Lord God. Draw us more closer, Lord God. Amen. Hallelujah, hallelujah, amen. Phi lah ban shong, you may be seated this time. You may be seated. Amen. Te ha kane ka por mynta ngin poi noh sha kawei pat ka bynta ba kata ka long ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. For those of you who have come here for the first time, we welcome you in the name of the Lord Jesus Christ. Ïa kito kiba long kane ka sien kaba nyngkong ïa ba phin wan ban ïa shakri lang ïa bad ngi ha kane ka jaka, ngi pdiang sngewbha ïa phi ha ka kyrteng kaba donbor ka jong U Jisu Khrist. If you are blessed, continue to come. Lada phi la sngewthuh ba phi mad ïa ka jingkyrkhu, ïai bteng ban wan. If you are not blessed, continue to come. Wat lada phim pat sngewthuh ïa kita ki jingkyrkhu ruh, ïai bteng ban wan. God bless you all. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen. Amen. Thank God for Doctor Risa Papang and Vicarius. Ainguh ïa U Blei namar ïa Doctor Risa Papang bad Vicarius. They have got engaged in the church. Ba ki la pynlong ka jingïateh ktien ka jong ki ha ka balang. In the house of God. Ha ka ïing ka jong U Blei. In the presence of the family members. Hapdeng jong ka jingdon jong kita ki bahaïing bahasem. In the presence of all the church members. Hapdeng ka jingdon ryngkat jong ki dkhot jong ka balang. And also in this godly atmosphere. Bad khamtam eh ha kata ka jingdon ka jong U Blei. Why I said like that? Because these days we can see that young people, especially, they do not value what God values. Namar ba nga ong, in the area, especially in the area of engagements and marriages. Balei nga ong kumta, namar ba bun ki samla kim pynshong dor satia ïa kaei kaba U Blei u da ñiewkor eh, khamtam ha kane ka bynta jong ka shongkha shongman. They would just follow the pattern or the ways of the world. They'll just go in the restaurant over a cup of coffee, give one flower, and the boy will ask the young lady, "Will you marry me?" Or go to wherever. I mean, okay, that is the Western life, the Western people's life. But let us go to the Bible's life. Let us go to the Bible. We have to obey the Bible. And I will show you what God says about engagement. Bad bun na ki khynnah samla kine ki sngi ki la bud ïa ka rukom jong kane ka pyrthei ha kaba ki ïa shong ha restaurant, ïa ban dih coffee, bad ki ïa tyrwa jingïeit iwei iwei pat. Ba kata ka rukom, kata ka long kata ka rukom jong ka jingim jong ki nongsep ngi ne jong kane ka pyrthei. Hynrei to ngin bud ïa kaei kaba ka nuksa ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shaphang kane ka bynta jong ka jingïeit. Therefore, Paul the apostle said to the church, Namar kata u apostol Paul u ong sha ka balang ka jong U Blei, "Do not be conformed to the image of this world, but be transformed by the renewing of your mind." Let our mind be controlled by God. Let our mind be controlled by the Holy Spirit. Let our mind be controlled by the book, the Word of God. To ngin ym pynsyriem ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei ngin pynkylla dur noh ïa lade da kaban pynthymmai ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi. Namar kata ai ba kata ka jingim ka jong ngi, ba ka jingmut jingpyrkhat, ba ka jingim ka jong ngi kan long ïa kaba la pynthymmai, ba la pynwandur da ka ktien ka jong U Blei. Thank you, Doctor Risa. Thank you, Brother Vicarius. Khublei shibun na ka bynta i Doctor Risa bad ine i Brother Vicarius. Engagement is divine. Ka jingïateh ktien ka long kaei kaei kaba shongkun shongblei. Engagement is a strong bond between a young man and a young lady. Ka jingïateh ktien ka long kata ka jingïateh kaba skhem hapdeng u rangbah, hapdeng u shynrang bad ka kynthei. Who are ready to get married. Kiba la long la kloi ban poi sha kata ka bynta jong ka jingshongkurim. As I used to teach to the young people who are spiritually sound, spiritually sound, that means they are strong spiritually. Kumba nga ju hikai ïa ki khynnah samla, kiba long, kiba khlaiñ ïa kaba kynja mynsiem. Financially sound. Kata ruh, kata kiba khlaiñ wat ha kata ka kamai kajih ka jong ki. That means they should have a work, they should have a job, or they should have something in the hands. You know, the word handsome means something in the hand. Nga mut ban ong ba ki dei ban don ka kam ka jam kaba ki lah ïa kaban, kiba lah ïa kaban support ïa kata ka jingïaid ka jong ki. And number three, they have to be mentally and physically sound. That means they have to come to that age. Bad kaba lai ba nga ong shaphang kata ka jinglong rangbah, ka jingmut jingpyrkhat, kaba mut ban long rangbah ha kiei kiei. Engagement is not an institution laid by the church. Kane ka jingïateh ktien kam long kata ka bynta ïa kaba la buh beit da ka balang. But engagement, it has started right from the Bible. Hynrei kane ka jingïateh ktien la sdang na ka ktien ka jong U Blei. If you read with me from the Gospel according to Saint Luke, chapter 1, we'll read verses 26 and 27. To ngin ïa phai bad nga na ka ktien ka jong U Blei, ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26, 27. Luke chapter 1, verses 26 and 27. Lukas ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 26, 27. I will read from the Amplified Version. Ngan pule na ka Amplified Version. 26, it says, "Now, in the sixth month after that, the angel Gabriel was sent from God to a town of Galilee named Nazareth." Te ha u bnai uba hynriew la phah ïa uta u angel Gabriel na U Blei sha ka shnong ha Galilea kaba kyrteng ka Nasareth. Verse 27. To a girl never having married, never having married, and a virgin engaged to be married to a man whose name was Joseph, a descendant of the house of David, and the virgin's name was Mary. Sha ka theisotti kaba ïateh ktien bad u briew uba kyrteng u Joseph na ka ïing u David, ka kyrteng kata ka theisotti te ka long ka Mary. So engagement is not an invention of the church, it's not an institution laid by the church, but it has started right from Bible days. Namar kata kane ka jingïateh ktien kam dei kata ka jinglap jong ka balang, lane kam dei kata ka aiñ ka dustur jong ka balang, hynrei kaba la don lypa ka ktien ka jong U Blei naduh ki por kiba mynshuwa. To help the couple to prepare themselves for marriage. Ban ïarap ïa kita ki shijur ban pynkhreh ïa ki na ka bynta kata ka jingshongkurim. Engagement is not just a contract that we can break at any time. Kata ka jingïateh ktien kam long satia kata ka jingïateh kaba lah ban pyndkut noh kano kano ka por. Engagement is not just a commitment. Kata ka jingïateh ktien kam long kata ka jingïaai ïa kata ka jingïakut ka jong ki. But engagement is a covenant. Hynrei kata ka jingïateh ktien ka long ka jutang. Engagement is a covenant. Ka jingïateh ktien ka long kein ka jutang. So when it is a covenant, it is supposed to be honored and be kept. Why? Because God is a covenant making God and a covenant keeping God. Namar kata haba ka dei ka jutang, ngi donkam ïa ka ban burom bad ban sumar bha ïa ka, namar ba kata ka jutang ka long ba ngi shakri ïa U Blei jong ka jutang. We are not here just to play church. Ngim don hangne tang ïa ka ban shu lehkai balang. We are not here just to be happy with many people coming to church. Ngim shym la don hangne tang ba ngin sngewtynnat ba don bun ki briew kiba wan sha ka balang. But as leaders, we are here to train people and to prepare the church for the coming of Jesus Christ. Hynrei kum ki nongïalam ngi don hangne ïa ka ban hikai ïa ki briew bad ban pynlong ïa ki kiba la khreh na ka bynta kata ka jingwan ka jong U Trai. It doesn't matter even if we have millions of a congregation, but at the end of the day, when the Lord returns, all will be left behind. It doesn't matter. Kam pher wat lada ngi don shibun da ki million ki briew ka balang, hynrei ha kata ka sngi ka jong ka jingwan ka jong U Trai, baroh na ki ngin shah ïehnoh. There were times where people said to me, "Pastor, your church is very strict." Ki don ki por kiba ki briew ki ong ïa nga, "Pastor, ka balang ka jong phi ka long kaba pyrkhing haduh katta katta." Let me tell you, as parents, we will not send our children to a school which is very loose, where the children, they can go to school at any time they want, they can come home at any time they want, they can study, if they want to study, they don't study, if they don't want to study. You know, at the end of the day, you'll find this, your children, they will not be up to the mark. But when you send your children to a school that's very strict, according to the, you know, they have to finish everything. At the end of the day, you will see the children, they will climb up the ladder. Are you with me? So we are here. Even you people, they can call me, they can call us. We are very strict church. We are strict because we want all of us, we want the church members to be raptured. Amen. Not to be left behind. Amen. We want the church members, all of us, to be together in heaven. Amen. When Jesus returns. Kum ki kmie ki kpa, ngim shym la phah ïa ki khun jong ngi sha ki skul ki bym don satia da ka discipline ne kata ka jingpyrkhing. Namar ba haba ngi phah sha kum kita ki jait skul, kin ym poi shaei shaei ruh, ki lah ban leit skul ka por kaba ki mon, ki lah ban pule kot ka por kaba ki mon, bad kaba kut jong ka snem kin ym poi shaei shaei ruh. Hynrei ngi ju kwah ban phah ïa ki khun jong ngi ki skul kiba bha tam, kiba don ïa ka discipline, kiba don ïa kata ka jingstrict, khnang ba ha kaba kut jong ka jingpule ka jong ki kin long kiba kiew kein ha kata ka jingpule puthi ka jong ki. Kumjuh ruh ha ka balang, ngi kum ka balang, kum ki nongïalam, balei Bun na ki samla ki ong ba ngi long kiba strict, ngi long kiba pyrkhing, ym na bynta kaei kaei hynrei na bynta ka jingbha ka jong ngi, khnang ba ha kata ka sngi jong ka jingwan ka jong U Trai ba baroh ngin ïa don bynta lang hapdeng ha kata ka jingrong noh ka jong U Trai. We come back to the engagement. Ngin wan phai biang pat sha kata ka jingïateh ktien. Before this engagement today, as it were, I know a young man like Vicarius, a young man will not go to a lady's house or will not approach a young lady with guns and knives, threatening her, "You marry me, otherwise I kill you." No, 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 no. As it were, the young man would go to the young lady with loving and gentle words. "I love you. I want to marry you." Nga ngeit skhem kumba kane ka por jong ka jingïateh ktien i Vicarius, haba i leit i ban ïakynduh ïa i Doctor Risa, i nym leit da kata ka jingbyrngem i ban ong phin shongkurim ne em ïa nga, hynrei i leit da kata ka mynsiem jong ka jingïeit ban tyrwa ïa kata ha i. And the gentle words that he can find and the loving words that he can find, I know he will use that. Ba nga ngeit skhem ba kata ka ktien kaba jali jaum, ka ktien kaba jem bha, kaba jem bha, in pyndonkam bha ïa kita ki kyntien haba i kren ïa i ba ïeit jong i. Even naturally, maybe the young man might be very rude and very, you know, has a strong voice like the Naga people. But then, when he comes to approach a young lady, he will have to just speak very gentle so that the young lady will not be threatening, will not be afraid, otherwise she'll run away. So the young man will have to come with very gentle and loving words. Ka lah ban long ba u rangbah lane u shynrang uba don kata ka jinglong kaba kham long, ka kham long rude khyndiat, hynrei nga ngeit skhem haba i leit, u leit ïa ka ban tyrwa ïa kata ka jingsngew jong u ïa i ba ïeit jong u, un ïaleh katba lah ïa ka ban pynjem ïa ka sur jong u ban kren ïa ki ktien kiba jem, kiba jali jaum, khnang ba ita i ba ïeit in sngewtynnat, ym ba in sngew sheptieng ïa kata ka jingtyrwa ka jong i. And when the young lady says yes, Bad haba kata ka samla ka ong hooid, the first thing is engagement. Kaba nyngkong eh kaba kin sa ïakren pat ka long shaphang ka jingïateh ktien. As we have witnessed today. Kumba ngi la sakhi mynta. And the next step is marriage. Bad kawei pat ka bynta kaba kin sa poi ka long sha ka jingïakyntiew kurim. Therefore, bigger thing is coming very soon in their lives. Namar kata kiei kiei kiba khraw kin ïai jia ha ka jingim ka jong ki nangne shakhmat. My dear friends, Ko ki lok, whenever we witness these kind of engagements, haba ngi sakhi ïa kum kine ki jait jingïateh ktien, they go far, far deeper than what we see with our natural eyes. Bad ki poi, bad ki don ka jingpyrkhat sha kiei kiei kiba kham jylliew ïa kaba ki khmat ka jong ngi ki lah ban ïohi. You know what we see? Phi tip kaei kaba ngi ïohi? We see the picture of Jesus Christ in relation with the church. Ngi ïohi ïa kata ka dur ka jong u Jisu ha ka jingïadei bad ka balang ka jong u. We see the picture of Jesus Christ in relation with each one of us who have accepted the Lord Jesus Christ, who have accepted him in our hearts, and who have been born again. Ngi ïohi ïa kata ka dur kaba u Jisu u don sha kata kiba ïeit ïa u, kiba la pdiang ïa u, bad kiba don ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ki. Today, just now, we have witnessed the engagement. Mynta ka sngi bad ha kane ka step hi ngi ïa sakhi ïa kata ka jingïateh ktien. We can see Vicarius is engaged to Doctor Risa, or Doctor Risa to Vicarius. Ngi i ba kine ki ar jur, kine ki ar ngut ki ïa ai ka pynskhem ïa kata ka jingïateh ktien ka jong ki. The family members, both the family members, they are here. Bad kita ki bahaïing basem jong ki shynrang bad kynthei ki don ha kane ka jaka. They have come here with joy to witness the engagement. Ki la wan ha kane ka jaka ïa ka ban lehkmen, ïa ka ban sakhi ïa kata ka jingïateh ktien. But let me tell you, as I said, Bad sha ngan ong ïa phi kumba nga la ong. When we witness the engagement like the one we have just witnessed, Haba ngi ïa sakhi ïa kane ka jingïateh ktien kumba ngi ïohi mynta ha kane ka jaka. It goes very, very deep, far deep. And that is the relation between Christ and the church. Ha ka jingïadei u Khrist bad ka balang ka jong u. I know the family members are happy. Nga ngeit skhem ba kita ki bahaïing basem na ka liang shynrang ba kynthei. And the same, the Bible says that when one sinner come to the kingdom of God, when one sinner come to Jesus Christ, the angels are happy. Ba ka ktien ka jong U Blei ruh ka ong haba uwei lane kawei ka nongpop ki wan sha ka hima ka jong U Blei, ki angel hapdeng ki shad kmen. Firstly, kaba nyngkong, God proposes himself to us. U Blei u tyrwa ïa lade sha ngi. God proposes himself to everyone. U Blei u tyrwa ïa lade sha ngi iwei pa iwei. God offers his love to each one of us. U Blei u tyrwa ïa kata ka jingïeit ka jong u sha ngi iwei pa iwei. God offers himself to each one of us. U Blei u tyrwa ïa lade sha ngi iwei pa iwei. And in fact, God offers himself with a very, very loving word. Bad da ka jingshisha U Blei u tyrwa sha ngi bad ki ktien kiba jem ka jong u. In Jeremiah 31 verse 3. Lada phi phai bad nga sha ka ktien ka jong U Blei, Jeremiah ka lynnong kaba 31 ka dkhot kaba 3. I will read from the New Living Translation. Ngan pule na ka New Living Translation. The Lord appeared to us in the past, saying, "I have loved you with an everlasting love. I have drawn you with unfailing kindness." That is the proposal of God to each one of us. God is saying, "I have loved you." I know the young man, when he approaches the young lady, he will not say, "I want to kill you," but, "I love you." In a very gentle and loving word. The same way God said to us, "I have loved you. I have loved you with an everlasting love." The love of man can come to an end. The love of woman can come to an end. But the love of God is everlasting. Sngap ka ktien jong U Blei ka ong, la slem U Trai u la mih paw ha nga, u da ong shisha, nga la ïeit ïa pha da ka jingïeit bymjukut, namar da ka jingleh ïeit nga la ring ïa pha. Bad U Blei u ong sha ngi ba nga ïeit ïa phi keiñ da kata ka jingïeit kaba bymjukut ka jong nga. Romans chapter 5, verse 8. Shithi Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 8. Bible says, "But God demonstrated, not only in words, but in action. God demonstrated his own love for us, that while we were yet sinners, Christ died for us." Sngap ka ktien jong U Blei ka ong kumne, hynrei U Blei u la pyni shynna ïa la ka jingïeit ka jong u sha ngi, ha kaba haba ngi dang long kiba pop U Khrist u la ïap ïapli ïa ngi. Therefore, whenever we see the cross, Namar kata ha kano kano ka por kaba ngi ïohi ka diengphna, we see the demonstration, we see the expression of the greatest love of God for us through Jesus Christ. Ngi ïohi keiñ ïa kata ka jingïeit kaba khraw ka jong U Jisu kaba u la pynpaw sha ngi. And in Revelation chapter 3, verse 20, Bad ha ka kitab Jingpynpaw ka 3 dkhot kaba 20, Jesus says U Jisu u ong kumne, to each one of us, hap ïa ngi iwei pa iwei, "Behold, I stand at the door and knock. If any man hears my voice and opens the door, I will come into him and will sup with him and he with me." Ha khmih, nga ïeng ha ka jingkhang bad nga tied, bad lada uno uno un ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad un plie ïa kata ka jingkhang, ngan wan rong hapoh ha u bad ngan ïa khawai miet lem bad u bad ma u lem bad nga. Jesus, with his great love, he demonstrated and he proposes his love to each one of us when he suffered and died in that ugly cross. U Jisu ha kata ka jingïeit ka jong u, kaba u ïeit, u la pynpaw ïa kata ka jingïeit jong u halor ka diengphna. U Jisu u tyrwa keiñ sha ngi bad u pynpaw noh ïa kata ka jingïeit ka jong u bad u ong keiñ ïa ngi ba nga ïeit ïa phi da ka jingïeit bymjukut. From that cross, he says, "I love you." Nangta nalor diengphna U Jisu u ong, nga ïeit keiñ ïa phi. "I give my life for you." Nga ai keiñ ïa la ka jong ka jingim ka jong nga na bynta jong phi. "I suffered pain and agony for you." Nga shah ïa ka jingshah kaba shyrkhei na bynta jong phi. I offer myself to you. Bad nga ai keiñ ïa lade sha phi. Will you accept me? Hato phin pdiang ne em ïa nga? Will you take me? Hato phin shim ne em ïa nga? Will you receive me? Hato phin pdiang ne em ïa nga? And when we say, "Yes, Lord." Bad haba ngi ong, "Hooid, A Trai." Yes, Lord. Hooid, A Trai. I receive you. Nga pdiang keiñ ïa me. I accept you. Nga pdiang keiñ ïa me. Yes, Lord, I say yes to your love. Hooid, Trai, nga ong hooid ïa kata ka jingïeit ka jong me. And you know what happened? Bad phi tip kaei kaban jia? That very day, the moment we say yes to his love, that very moment we are engaged to Jesus. Bad kata ka khyllipmat keiñ, bad kata ka por kaba ngi ong hooid sha ka jingïeit ka jong U Trai, U Trai, ngi la pynlong keiñ ïa kata ka jingïateh ktien bad U Trai. We are engaged to Jesus. La pynlong keiñ ïa kata ka jingïateh ktien bad U Trai. If you do not believe me, let us go to the Bible. Bad lada phim ngeit ïa nga, to ngin phai sha ka ktien ka jong U Blei. Listen what the word of God says. Sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. In 2 Corinthians chapter 11, verse 2. Shithi u Paul kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 2. I'll read from the Amplified Version. Ngan pule na ka Amplified Version. Paul said to the Corinthian Christians U Paul u ong sha ki Khristan kiba don who have accepted Jesus Christ, kiba la pdiang keiñ ïa U Jisu Khrist, who have believed the gospel, kiba la ngeit ïa ka gospel. Not only the hearers of the gospel, but who have believed the gospel. Ym tang kita ki nongïohsngew ïa ka gospel, hynrei kita kiba la ngeit keiñ ïa ka gospel. Paul said, U Paul u ong, "For I am zealous." The word zeal or zealous means I'm so excited and with intense desire. I am zealous for you with a godly eagerness and a divine jealousy. Why? Because for I have betrothed you, I have engaged you to one husband, to present you as a chaste virgin to Jesus Christ. We are engaged to Jesus the moment we said, "Yes, Lord." The moment we open our hearts, the moment Jesus came into our lives, the Bible says we have engaged to Jesus. Amen. Sngap ka ktien jong U Blei ka ong kumne, namar nga sngewskuiñ keiñ shaphang jong phi da kata ka jingsngewskuiñ bariewblei, namar nga la pynïateh ktien ïa phi ha uwei u briew, ba ngan ïoh aiti ïa phi kum ka sotibat ha U Khrist. Ha kata ka por kaba ngi ong hooid ïa ka jingïeit ka jong U Blei, dei ha kata ka khyllipmat hi keiñ ba la pynïateh ktien ïa nga bad ïa phi ha U Khrist Jisu. Are you with me, church? Hato phi don bad nga kum ka balang? Are you with me, church? Hato phi don bad nga ka balang? As I said from the beginning, when we witness engagements like these, they go deep, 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 far. Not only what we see with our natural eyes or physical eyes, they go very deep. It has very deep spiritual implication. That is the engagement between Jesus and the church. Jesus and the believers who have accepted him. Kumba nga la ong ïa phi na kaba sdang, haba ngi sakhi ïa kane ka jingïateh ktien ha kane ka jaka, ha kane ka step, ka don kaei kaei kaba maïan bad kaba kham jylliew, ba kata ha kaba kynja mynsiem, ba kata ka kren shaphang kata ka jingïateh ktien jong U Khrist bad ka balang jong U Khrist bad kita kiba pdiang ïa u, kiba long ki khun ka jong U Trai. When Doctor Risa Papang said yes to Vicarius, today they came in front of all of us. And you know what happened? Vicarius gave that ring. What that ring means for? The engagement ring. That is to show from today, wherever Doctor Risa will go wearing that engagement ring, people, young men who would look at her, they will know, "Oh, come on, this doctor is engaged. She's engaged. Better run away. Amen. Run away. Don't go near. She is already engaged." Are you with me? Are you with me? That engage, because she said yes to Bai Karius, he gave that engagement ring. Haba i Doktor Risa i ong hooid i Vatirius ïa kata ka jingtyrwa ka jong i, i Vatirius i ai keiñ ïa kata ka sati jong ka jingïateh ha i Doktor Risa, bad haba i Doktor Risa i leit shane shatai ha kata ka jingleit ka jong i, man la ka sngi ki briew haba ki ïohi ïa kata ka sati kaba i deng, i ong hooid i Doktor Risa i la dep ban ïateh ktien keiñ. My dear friends, Ko ki lok, the same way, ha kajuh ka rukom, the moment we said yes to Jesus, ha kata ka khyllipmat ba ngi ong hooid sha u Jisu, the moment we said yes to his love, ha kata ka khyllipmat kaba ngi ong hooid ïa ka jingïeit ka jong u, the Bible says, ka ktien jong U Blei ka ong, that moment Jesus gave us the engagement ring. Ha kata ka khyllipmat keiñ u Jisu u ai ïa kata ka sati jong ka jingïateh. We cannot see with our physical eyes. Hooid, ngim lah ban ïohi da ki khmat ba kynja doh jong ngi. But Jesus knows. Hynrei u Jisu u tip. God sees that engagement ring. U Blei u ïohi keiñ ïa kata ka sati jong ka jingïateh. I'm not just saying from my own understanding. I am saying from the word of God, and let us read the Bible. Bad ngam shym la ong ïa kata na kata ka jingsngewthuh jong ka bor pyrkhat jong nga, hynrei nga ong ïa ka na ka ktien ka jong U Blei. Bad to ngin leit ban phai sha ka ktien ka jong U Blei. As Vicarius has given that engagement ring to the lady who said yes to him, so the moment we said yes to Jesus, he gave us that engagement ring. Kumba i Vicarius la ai kata ka sati ïateh ha i Doktor Risa haba i la ong hooid sha i, kumjuh ruh haba ngi ong hooid sha u Jisu ha kata ka khyllipmat, u Jisu un ai keiñ ïa kata ka sati jong ka jingïateh. And the engagement ring that Jesus gave us the day we said yes to him is the Holy Spirit. Bad kata ka sati kaba ngin ïoh ha kata ka khyllipmat kaba ngi ong hooid sha u Jisu ka long u Mynsiem Bakhuid keiñ. The engagement ring that Jesus gave to each one of us when we said yes to him is the Holy Spirit. Bad kata ka sati ïateh kaba ngin sa ïoh ha kata ka khyllipmat kaba ngi ong hooid sha u Jisu ka long u Mynsiem Bakhuid keiñ. Let me read from the Bible. To ngin pule na ka ktien ka jong U Blei. Ephesians chapter 1, verses 13 and 14. Shithi u Paul sha ki nong Ephesus ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 13 bad kaba 14. Let me read verse 13 first. To ngin pule na ka ktien ka I'll read from the New International Version. Ngan pule na ka New International Version. Listen what Paul said to the church. Sngap kaei kaba u Apostol Paul u ong sha ka balang. He said, "And you also were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of salvation." What is the message of truth? What is the gospel? The message of truth, the gospel, is the love of God. Is the expression of the love of God for us when he offers his love to us. Let me read again. "And you also were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of salvation, of your salvation." The message of love, that God loves us so much. When we believed, when we said yes to him, when we believed, you were marked in him with a seal, the promised Holy Spirit. Verse 13. Ha u ma phi ruh keiñ haba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jingshisha. Kaei kane ka ktien, ka khubor jong ka ktien ka jingshisha ka dei shaphang ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingïeit ka jong U Jisu kaba u la pynpaw noh sha ngi. Ka ktien jong U Blei ka ong shuh shuh, ka gospel ka jingpynim jong phi, ha uba haba phi la ngeit ruh la shon shap ïa phi da U Mynsiem Bakhuid ka jingkular. Verse 14. Ka dkhot ba 14. The Holy Spirit, who is a deposit guaranteeing our inheritance until the redemption of those who are God's possession to the praise of his glory. Uta U Mynsiem Bakhuid ka jingkular keiñ, uba long ka synjat ka bynta jong ngi. I like that word in Khasi. I like that word in Khasi. Uba long ka synjat, ka sati. I like that word in Khasi. U Mynsiem Bakhuid ka jingkular uba long ka synjat ka bynta jong ngi haduh ka jingsiewspah ka bynta jong u hi khnang ïa ka ban ïoh ïaroh ïa ka burom jong u. Let me read again, verse 14. The Holy Spirit, who is a deposit guaranteeing our inheritance. Now we have belonged to him. Until the redemption of those who are God's possession to the praise of his glory. Uta u Mynsiem Bakhuid ka jingkular keiñ uba long ka synjat ka bynta jong ngi haduh ka jingsiewspah ka bynta jong u hi khnang ïa ka ban ïaroh ïa ka burom jong u. Because Doctor Risa said yes to Vicarious, and Vicarious today in front of all of us, in front of the family members, in front of the Holy God, he gave that engagement ring. That means I guarantee that I will get married to you. And I guarantee that one day I will take you. Even though before that, you already belong to me. The same way we belong to Jesus. The day we have committed our lives to Jesus, Jesus has given us the Holy Spirit as an engagement ring. Ha kajuh ka rukom kumba i Vicarious i la ai ïa kata ka sati jong ka jingïateh ktien ka jong i ha i Doctor Risa bad i la kular ruh i ba in poi sha kata ka bynta jong ka jingshongkurim, kumjuh ruh u Jisu ha kata ka khyllipmat haba ngi pdiang ïa u ha ka jingim ka jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi bad haba ngi ong oi sha kata ka jingïeit ka jong u, u la ai keiñ ïa ngi ïa kata ka synjat kaba long u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi. Both the families and together with the church and friends, we will be expecting for the big day of Vicarious and Doctor Risa to come soon so that we will witness another big program. And likewise, the church, the whole world, even the angels in heaven, they are just waiting Amen. for the day where Jesus will come to rapture the church. Amen. Amen. So we can all go to be with him. As Vicarious, on that day, he will take Doctor Risa to be his own completely. The day is coming that Jesus is going to come to take us home, to be completely his, to rule and reign with him forever and ever. Kumba long ha ka jingïadei ka jong Vicarious bad Doctor Risa ba ngi ki bahaïing bahasem na ka liang shynrang bad kynthei bad kine ki paralok parajor bad ki para bangeit, ngi la khmih lynti ïa kata ka sngi kaba khraw kaban poi noh na ka bynta jong kine arngut. Ka long kumjuh ruh haba ngi la pdiang ïa u Jisu ba la ai kata ka synjat kaba long u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ki angel ha bneng bad U Blei u da khmih lynti noh hir hir ïa kata ka sngi ha kaba un wan ïa kaban rong noh ïa ngi, ïa kaban rong noh ïa ka balang ka jong u bad ba ngin don bynta bad U Blei hangtei ha bneng sha ki bymjukut, ki bymjukut bad ban synshar bad u hangta. When the time has come for Vicarious or the young man to get married, he will not get married. Vicarious will get married with any young lady. He will get married with the same lady on whom he has given the engagement ring. He knows to whom he has given the engagement ring, right? Am I right, Vicarious? He will get married to Doctor Risa. Why he has given to her that engagement ring? Haba u samla u mut ïa kaban poi sha ka jingïathoh shongkurim, un ïathoh shongkurim ïa kata ka samla keiñ ïa kaba u la ai ïa kata ka sati synjat ha ka, un ym ïathoh bad kano kano ka samla ha kaba um shym la ïateh ktien bad ka. Listen what the Bible says. Sngap ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. 2 Timothy chapter 2 verse 19. Ka shithi kaba ar u Paul sha u Timothi ka lynnong ba 2 ka dkhot ba 19. This is what the Bible says. Kane ka long kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. Nevertheless, God's solid foundation stands firm, sealed with this inscription: "The Lord knows those who are his, and everyone who confesses the name of the Lord must turn away from wickedness." God knows those who are his. When Jesus will come, he will not rapture the people he does not know. The people who have not engaged to him, he will come to rapture those people who have engaged to him. who have said yes to Him. Hynrei kata ka nongrim ba skhem ka jong U Blei ka ïaineh, kaba don kane ka shap, U Trai u ithuh ïa kita kiba long ki jong u. Bad to uwei pa uwei baroh uba khot kyrpad ïa ka kyrteng U Khrist un kyndiah noh na ka jingbymhok. Haba U Jisu un wan ban rong ïa ka balang, un wan ban rong ïa kita kiba la pdiang bad kiba la ithuh ki jong u keiñ. The Lord knows those who are His, and the Lord knows those who are not His. U Blei u tip bad u ithuh ki mano kiba long ki jong u, bad kiei ki bym long ki jong u keiñ. The Lord knows those who have said yes to Him, and the Lord knows those who have accepted Him. U Blei u tip ïa kita kiba la ong hooid ïa u, bad hooid bad ba ki la pdiang ïa u. The Lord knows those who have engaged to Him. U Blei u ithuh bad u tip ïa kita kiba la teh bad u keiñ. The Lord knows on those on whom He has given the engagement ring. The symbol is the Holy Spirit. U Blei u tip keiñ ïa kita kiba u la ithuh keiñ ïa ki, bad uba u la ai keiñ sha ki ïa uta, ïa kata ka synjat kaba long U Mynsiem Bakhuid. My friends, as we have witnessed, or whenever we witness biblical engagements like this one we have just witnessed, they go very far, very deep. They have the very deep spiritual implication. Bad ko ki lok, haba ngi ïasakhi ïa kum kine ki jingïateh kiba long katkum ka ktien ka jong U Blei, ki leit sha kiei kiei kiba jylliew, kiba kham ïar ha kiei kiei kiba kynja Blei keiñ. That is the engagement between Jesus and the church. Ba kata ka long keiñ ka jingïateh hapdeng U Jisu bad ka balang ka jong u. Jesus with each one of us who have said yes to Him. U Jisu bad ngi iwei pa iwei kiba la ong hooid ïa kata ka jingkhot ka jong u. Engagement means a down payment. Ka jingïateh ktien ka long kata ka jingsiew dor lypa. Or the guarantee. Lane kata ka guarantee. Engagement means the promise that one day the man will come and take the person or the young lady with whom he has got engaged and to be together forever. Ka jingïateh ktien ka long kata ka jingkular ha kaba u shynrang u la kular ïa kata ka samla ba kaban ïai long bad u ha ki por ki ban sa wan sha ki bymjukut ki bymjukut. Naturally, ha kaba kynja doh, as it were, the time now, from today onward, nangne shakhmat, the two families, including we as the church also, but the two families, they will busy. They will get busy preparing so many things for the big day. Ba kine ki artylli ki longïing ryngkat bad ka balang ruh ngin ïa bun kam bha na ka bynta kata ka sngi kaba khraw kaba kin ïa pynkhreh. My dear friends, ko ki lok, let me tell you that heaven is busy today. Sha ngan ong ïa phi ba ka bneng ka bun kam keiñ ha kine ki sngi. Heaven is busy today preparing for the day where Jesus will come as the greatest bridegroom to take his bride away. Ka bneng ka bun kam keiñ mynta ka sngi, ha kaba ka bun kam ban pynkhreh ïa U Jisu ba long u nongleit kurim, ba un wan ban shaw noh keiñ ïa kita kiba ïeit ki jong u. Jesus, the greatest bridegroom, in all of his glory, in all of his majesty, in all of his power and splendor, he will come with the trumpet of the angel will sound, telling each one of us, "Come, because the bridegroom has come." Church, let us get ready. Let us get ready. As Doctor Risa is going to get ready for the day to be married to the man to whom she has got engaged. Church, it's time we get ready. Because at any time from now, it will not be long. Amen. We will hear the trumpet. The sound and the voice of God will say, "The bride of my son, come up," and we will enter in that glory with Jesus Christ. Amen. U Jisu kum u nongleit kurim uba khraw tam, ha kata ka burom bad kata ka bor ba ka jong u, bad ha kata ka jingriew jong ka turoi, un wan ïa ka ban shaw noh ïa ka balang ka jong u, ïa ka ban long ryngkat bad u hangta, bad ban synshar bad u sha ki bymjukut ki bymjukut. Namar kata nga ong, ko ka balang, to ngin long kiba la pynkhreh ïa kane ka jingwan shaw, ka jingwan arsien ka jong U Trai Jisu, kaba un wan ban shaw noh ïa ka balang kaba long ma nga bad ma phi, kiba la pdiang bad kiba la don ïa kata ka synjat ka jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong ngi keiñ. So many signs Jesus has given to us that he is coming very soon. So many signs he has given to us, even recorded in the Bible. But let me tell you, even what we are going through now, this pandemic, is one of the signs. This pandemic we are going through, oh, I'm telling you, everyone is wearing masks. Everyone. You know, when I was young, I love to go to watch movies, especially cowboy movies. I would see those people who were wearing masks, they are only the bandits. The bank robbers, they would wear masks. And now we're coming to church, holy people, in the holy house of God, still we have to wear masks. Are you bandits? Do you want to rob this church or something? No, no, no. We are all children of God, but we have to wear masks. Why? This is one of the signs. This pandemic we are facing now is one of the signs that God is saying to us, church, Amen. Yes. My son is ready to come for you. Be prepared. He is coming. He is coming. The Alpha and the Omega is coming to take us home. Shibun ki dak, ki dak ki shin kiba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei shaphang ka jingwan arsien ka jong U Jisu, kiban jia shuwa ka jingwan ka jong u. Bad wat kane, kata ka, kane ka jingpang kaba ngi ïashem mynta, kane ka khlam kaba ngi ïashem mynta ruh ka long kawei na ki dak ki shin kiba pynpaw ba U Jisu u la jan ban wan. Ha kaba ngi hap ban deng ïa kita ki mask ki jong ngi haba ngi wan sha ka ïing ka jong U Trai. Ko ka balang, shah ba ngan pynkynmaw ïa phi ba ka por ka la poi, ba ka la jan ban poi, ba ki dak ki shin ki la pyni ba U Trai Jisu u la jan ban wan. The greatest bridegroom. Ba uta u nongleit kurim uba khraw tam. In all of his glory and majesty, power and splendor, he will come to take his bride away. Who is the bride of Christ? The church. The church of God. Amen. That means you and I. Amen. Let us prepare. Amen. Uta u nongleit kurim uba khraw tam un wan ha ka bor bad ka burom ka jong u, ïa ka ban shaw noh ïa ka balang ka jong u, kaba long ma nga bad ma phi kiba la siewspah da ka snam ka jong U Jisu. Namar kata to ngin pynkhreh, ko kiba ïeit ka jong U Trai. Secondly, Jesus said, Jesus as a bridegroom, he said to us, the bride. Go on. U Jisu kum u nongleit kurim u la ong sha ngi ka nongleit kurim ka jong u. He said in John chapter 14, verse 3, I'll read from the Amplified Version. Jesus said, "And when I go and make ready a place for you, I will come back again and will take you to myself, that where I am, you may be also." Ïoannis ka lynnong ba 14, dkhot ba 3, U Jisu u ong kumne, u ong, ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat bad ngan shim ti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. As it is, naturally as it is, now the people have got engaged. They cannot live together. But the day will come where they will get married. And from that day on, they will live together. Amen. Therefore, Jesus said, "I will go and prepare a place for you. And when I have finished preparing a place to stay for you, I will come and I will take you, that wherever I am, you also will be with me. Amen. Amen. Hallelujah. Kumba ka long ïa u samla hadien ba u la dep ïateh ktien, um lah ban ïashong ryngkat bad ka samla jong u, hynrei u pynkhreh ïa kiei kiei baroh, ynda la bit la biang bad la poi kata ka por haba ki la ïashong kurim, ki la ïadon lang arngut ha kata ka bynta ka jong ki ba kin tei ïa kata ka longïing longsem ka jong ki. Kumjuh U Jisu ruh u ong, nga la ïateh ktien ïa phi, bad mynta ngan leit ban khreh ïa phi ka jaka. Bad ynda nga la dep ban khreh ïa phi ka jaka, U Jisu u ong, ngan wan shimti ïa phi ha ka jaka kaba nga nga long, ma phi ruh phi lah ban long kein. That's why I said heaven is BCY. Because Jesus, the angels in heaven, they are still preparing a place for us. Dei na kata ka daw. Are you with me? Church, are you with me? Dei na kata ka daw nga ong ba ka bneng mynta hi ka bun kam. Namar ba U Jisu bad ki angel ha bneng ki bun kam ïa ka ban pynkhreh ïa ka jaka na bynta jong nga bad jong phi. Bad ynda ki la dep ban pynkhreh ïa kata ka jaka, un wan pat ban shimti ïa ngi ba ngin long ryngkat bad u junom la junom. Taj Mahal. Ka Taj Mahal. Built in Agra, India. Kaba la shna hangtai ha Agra, India. Was built by Emperor Shah Jahan in loving memory of his loving wife. Kaba la thaw da u Shah Jahan ban kynmaw ïeit ïa ka lok ka jong u. And it took more than 15 years to build that Taj Mahal. Ba ka la shim por haduh palat ïa 50 snem ban tei ïa kata ka Taj Mahal. More than 20,000 workers were involved when they were building that beautiful building, Taj Mahal. Kumba 20,000 tam ki nongtrei ki la trei ka ban tei ïa kata ka Taj Mahal kaba itynnad. Many workers came from Europe, even Asia, just to build that building, Taj Mahal. Bun ki nongtrei ki la wan na Europe, na Asia, bad na kiwei kiwei ki jaka ban tei ïa kata ka Taj Mahal. And Taj Mahal is so beautiful. Ba kata ka Taj Mahal ka long kaba itynnad shikatdei. 15 years plus they built. 15 snem tam ki shna ïa kata ka Taj Mahal. It is so beautiful. Bad ka long kaba itynnad. It has become one of the wonders of the world. Ka la long kawei na ki jingphylla jong ka pyrthei. Thousands and thousands of tourists would come every year just to be there, just to be in awe when they watch the beauty of that building, Taj Mahal. Da ki hajar, da ki hajar ki nongjngohkai pyrthei ki la wan ban peit, ban peit, ban ïap bieit ïa kata ka jingitynnad jong kata ka ïing Taj Mahal. My friends, Ko ki lok. For more than 2,000 years, Jesus said, "I will go and prepare a place for you." Till today, he has not finished yet. Mynta la 2,000 snem tam, U Jisu u la ong ngan leit ban khreh ïa ka jaka na bynta jong nga bad jong phi, bad haduh mynta um pat shym la dep satia. Taj Mahal was built only 15 years plus. Ïa ka Taj Mahal la shna 15 snem tam. But still so beautiful. Bad wat la katta ruh ka la long kata ka jingthaw, kata ka jingshna kaba itynnad haduh katta katta. Jesus said, "I will go and prepare, build a place for you. When I have finished, I will come and take you to be with me." For more than 2,000 years, he is still building. He is still building. That's why he has not come yet. Just imagine how beautiful heaven must be. I feel like jumping. Oh, hallelujah. When I think about heaven, I'm excited. I'm excited. Aren't you excited? Yes. Bad U Jisu u ong, ngan leit ban khreh ka jaka na bynta jong phi, bad mynta la 2,000 snem tam u la pynkhreh, bad ki angel ha bneng ki bun kam ban pynkhreh ïa kata ka ïing shongneh ka jong nga bad ka jong phi, bad um pat shym la dep satia, kaba katno tam kan long kata ka jingitynnad ka bneng, ka jaka shong kaba U Blei u la khreh na bynta jong nga bad jong phi hangtai ha bneng. Let me read from the Bible, 1 Corinthians chapter 2, verse 9. Shah ngan pule ïa phi na ka ktien ka jong U Blei na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth ka lynnong I'll read from the Amplified Version. Ngan pule na ka Amplified Version. Listen what the Bible says. Sngap ïa kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong. But on the contrary, as the scripture says, what eye has not seen and ear has not heard, and has not entered into the heart of man, all that God has prepared, God has prepared, made and keeps ready for those who love him, who hold him in affectionate reverence, promptly recognizing the benefits he has bestowed. God has prepared the things that the eyes of man has not seen in this world, nor it has come to the ear, nor it has entered into the heart, are the things that God has prepared for us. Heaven is not a boring place. Give a shout to the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sngap ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Hynrei katkum ba la thoh, kiei kiei ruh ba ka khmat kam shym la ïohi, bad ka shkor kam shym la ïohsngew, bad kim shym la mih ruh ha ka dohnud ka jong u briew, ki long kita kiei kiei ïa kiba U Blei u la buh lypa ïa kita kiba ïeit ïa u. Now we have engaged to him. Mynta ngi la ïadon, ngi la ïateh bad u. Those who have accepted the Lord, those who have accepted his love. Kito kiba la pdiang ïa U Jisu, kiba la pdiang ïa kata ka jingïeit ka jong u. We have got engaged to him. Ngi la don kata ka jingïateh bad u. We have the engagement ring, that is the Holy Spirit. Ngi don ïa kata ka synjat kaba long U Mynsiem Bakhuid ha ka dohnud ka jong ngi. And Jesus has gone back to his own original place, heaven. Bad U Jisu u la leit phai pat shatai sha bneng sha ka jaka shong jong u. And he gave us the assurance. Ba u la ai kata ka jingpynthikna ïa ngi. He said, "I'm coming back." Bad u ong, ngan wan pat ha phi. I'm coming back. Ngan wan pat sa shisien. I'm coming back. Ngan wan pat sa shisien. Only after I have finished building a place for you where you and I together will spend eternity together. Amen. Tang haduh ba nga la dep ban shna ka jaka shong neh na bynta jong nga bad ka jong phi, ha kaba ngan wan ban shaw ïa phi, bad ma phi phin long ryngkat bad nga sha ki bymjukut, ki bymjukut. How beautiful your dwelling place must be. Katno kaba itynnad. How beautiful our dwelling place must be. Just imagine how beautiful. If Taj Mahal was built only 15 years plus, with 20,000 workers, and the materials also from India and few from abroad. And the builder was Shah Jahan, Emperor Shah Jahan. How beautiful heaven must be, where the builder is no longer man, but God himself. Amen, amen, amen. Give a big clap to the Lord. Lada ïa ka Taj Mahal la shna da u Shah Jahan, bad ki 2000 ki nongtrei ki jong u, bad kita ki tiar kiba ïoh na India bad na kiwei ki jaka katto katne, ka la pynlong kata ka jingtei kaba itynnad, kaba katno tam kan long kata ka jingtei kaba U Jisu u la pynkhreh na bynta jong nga bad jong phi hangtai ha bneng. Kata ka ïing shong neh, kata ka bneng kaba itynnad haduh katta katta. Therefore, I said from the beginning that when we witness the engagement of the couple here, it goes far deeper. Is the engagement between Jesus to the church. Dei na kata ka daw nga la ong ïa phi kein. Engagement of Jesus with you and I. And as Jesus said, "Now you are mine." Amen. But at the moment, I'm going to prepare a place. Amen. Now you are mine. Yes. But I'm going to prepare a place. When I have finished, I will come. Hallelujah. I feel, amen, I don't know, amen, I don't know. Hallelujah. You know, mixed reaction has come to me. I feel like crying. I feel like shouting. I feel like dancing. What shall I do? Tell me. Pastor, tell me, what shall I do? Jumping? Oh, praise the Lord. Hallelujah. Glory to Jesus. Haleluya. Dei na kata ka daw nga la ong ïa phi naduh ba sdang, haba ngi wan ha kane ka jaka, ïa kaba ngin sakhi ïa kane ka jingïateh jong kine ki shijur, ka ring dur ïa ngi, lane ka ïalam ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi sha kiei kiei kiba kham jylliew, sha kiei kiei kiba kham maïan, haba ngin pyrkhat ïa kata ka jingïateh kaba U Blei u la pynlong ka jingïateh ka jong u bad kita kiba pdiang ïa ka jingïeit ka jong u lyngba ka synjat ka jong U Mynsiem Bakhuid, bad kan poi ka por ha kaba un sa wan ban shaw ïa ngi ba ngin long ryngkat bad u junom la junom. How beautiful, how beautiful your dwelling place and my dwelling place must be. Katno. I love that song. How beautiful heaven must be. Oh, beautiful. Because God says, "Eyes have not seen." Yes. Even ears have not heard of the beauty of heaven. Even it has not come to your imagination, even to the heart. You have not ever heard, you have never seen things like that. Even you travel the whole world, look at every construction, every structure, every building cannot be compared. So how beautiful. That is your house. That's your place. Amen. Hallelujah. How beautiful heaven must be. Let us not miss heaven. Katno kan long kaba itynnad kata ka bneng kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong nga bad jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ong ba ka khmat kam shym la ïohi, bad ka shkor kam pat ju la ïohsngew kum kata ka jingitynnad, bad kim shym la mih ruh na ka dohnud ka jong u briew. Ka long kita kiei kiei keiñ kiba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong nga bad ka jong phi, na ka bynta jong nga bad jong phi kaba long ka bneng keiñ. Namar kata ko ki bangeit, to ngin im ïa kata ka jingim kaba pynkhreh ba ngin ym miss noh ïa kata ka bneng. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Praise the name of the Lord. Ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Praise the name of the Lord. Ïaroh ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Lastly, kaba khatduh. That is the best part. Ba kata ka long ka bynta kaba bha na kiba bha tam. Whenever you heard the preacher say, "Last," then you relax now. He's going to close. We're going home. Haba phi ïohsngew. Especially at this time, in winter time in Shillong, it's very cold. "Yes, Pastor, we want to hear that word since long back. We want to hear that word." Lastly. Haba phi ïohsngew ïa kaba u nongkren u ong kaba khatduh, ngi kmen ka dohnud jong ngi namar ngi kwah ba kan kut noh, khnang ba ngin ïoh leit noh sha ki ïing ka jong ngi, ba khamtam kum kane ka por kaba khriat. And it's very, very important. Hynrei ka long pat ka bynta kaba donkam na kiba donkam tam. If you want to receive and accept the love that Jesus is offering to you. Ba lada phi kwah ïa ka ban pdiang keiñ ïa kata ka jingïeit kaba U Jisu u tyrwa sha ngi keiñ. If you have never accepted his love, lada phim pat ju la pdiang mynno mynno ruh ïa kata ka jingïeit kaba u tyrwa sha ngi phi. If you have never said, "Yes, Lord," ba lada phim pat ju ong mynno mynno ruh, "Hooid, A Trai," do it today. Leh ïa kata mynta ka sngi. Even those who are watching me through the media, through YouTube or Facebook, this is your day. Ba lada don hapdeng jong phi kiba peit ïa kane ka khubor lyngba ki lad pathai khubor, nga ong ba kane ka sngi ka long ka sngi ka jong phi keiñ. If you have never said yes to Jesus, ba lada phim pat ong hooid ïa U Jisu mynno mynno ruh. If you have never said yes to his love, ba lada phim pat ju ong mynno mynno ruh hooid ïa ka jingïeit ka jong u. If you have never said yes to his proposal, lada phim pat ju ong mynno mynno ruh ïa kata ka jingtyrwa ka jong u. From the cross, he tells you, "I love you." Nangta na diengphna u tyrwa sha phi bad u ong, "Nga ïeit keiñ ïa phi." If you want to say yes to him, ba lada phi kwah ban ong hooid ïa u. If you want to get engaged to Jesus, ba lada phi kwah ïa ka ban don kata ka jingïateh bad U Jisu, you can do it today. Phi lah ban leh ïa ka mynta ka sngi. Wherever you are, hangno hangno ba phi don, you can pray the same prayer. The same prayer that all of us here will pray just a moment from now. Phi lah ban duwai lang bad ngi ïa kane kajuh ka jingduwai kaba ngi duwai ïa kane ka jaka mynta hi. If you want to get engaged to Jesus, ba lada phi kwah ban long kita kiba don kata ka bynta jong ka jingïateh bad U Jisu. If you want to be part of that bride of Christ, Ba lada phi kwah ban long kata ka shi bynta na kata ka tang nongleit ka rim ka jong u Jisu. The King of Kings and the Lord of Lords, the Omega, the Alpha and the Omega. U Syiem jong ki syiem, u Trai jong ki trai, u Alpha bad u Omega. If you want to be part in that marriage supper of the Lamb of God, Ba lada kwah ban don bynta ha kata ka jingkhawai shongkurim jong u Khun langbrot jong U Blei. Get engaged to him today. To phin pynlong ïa kata ka jingïateh bad u mynta ka sngi keiñ. You ask me, how could I get engaged to Jesus? Bad phi la. The answer is just open your heart and say, "Yes, Lord, I receive your love. I accept you as my personal Lord and Savior. Come into my heart." And today, you'll get engaged to him. Bad phi lah ban ong kumno, ngan pynlong kata ka jingïateh ka jong nga bad U Blei. Ha kane ka por hi, lada phim pat pdiang ïa u Jisu, ong Trai Jisu rung ka dohnud ka jong nga. Shong ka dohnud ka jong nga bad ha kata ka khyllipmat ba pdiang ïa u Jisu, phi pdiang ïa ka jingïeit ka jong u, la pynlong keiñ ïa kata ka jingïateh ka jong phi. Let us close our eyes and pray. To ngin khapbrip ïa ki khmat jong ngi bad ngin duwai. Let us all close our eyes. Baroh ngin khapbrip ïa ki khmat ka jong ngi. And those of you who are watching me through the media, through YouTube and Facebook and other ways, you can also pray the same prayer with us. Bad kito kiba peit ïa kane ka khubor lyngba ki lad pathai khubor bapher bapher, phi lah ban ïa duwai lem bad ngi ïa kane ka jingduwai. If you have never accepted the Lord Jesus Christ into your heart, Ba lada phim pat ju pdiang mynno mynno ruh ïa u Jisu ha ka jing, if you do not know that when you die you will go to heaven, Lada phim pat tip ba lada phi ïap mynta phin leit sha bneng. You are not sure that heaven is yours. Bad phim pat shym la pynthikna ba ka bneng. You are not sure that you have got engaged to Jesus. Bad phim pat la thikna ba phi la don ka jingïateh bad u Jisu. Let this day be your day. Ai ba kane ka sngi ka long ka sngi ka jong phi keiñ. Just pray a prayer in your heart. Shu duwai ka jingduwai ha ka dohnud ka jong phi. Follow after my prayer. Shu bud ha ka ding, hadien jong ka jingduwai ka jong nga. But mean it in your heart. Hynrei to kut jingmut ïa ka ha ka dohnud ka jong phi. Are you ready? Hato phi long la kloi? Out loud. Let us all pray out loud. Follow after me. To ngin duwai jam bad ngin bud nadien jong nga. Say, "Lord Jesus Christ, Ba ngin ong, Trai Jisu Khrist, I open the door of my heart today. Nga plie keiñ ïa ka dohnud, ïa ka jingkhang jong ka dohnud ka jong me, jong nga mynta ka sngi. I accept you as my Lord and my Savior. Nga pdiang keiñ ïa me kum u nongpynim bad nongsiewspah jong nga. Come into my heart, Lord. Wan ha ka dohnud ka jong nga, A Trai. Forgive my sins. Map ïa ki pop ki jong nga. Make me your child. Pynlong ïa nga u khun u jong me. From today, I will walk with you. Naduh mynta ka sngi ngan ïaid bad me keiñ. I will confess with my mouth. Ngan phla keiñ da ka shyntur ka jong nga. That you are Lord. Ba me long U Trai. I will believe in my heart. Ngan ngeit keiñ da ka dohnud ka jong nga. That you have risen from the dead. Ba me la mihpat na kiba ïap. From today, Lord, Naduh mynta ka sngi, A Trai. I am yours. Nga long u jong me. And you are mine. Bad me long u jong nga keiñ. In the name of Jesus Christ, I pray. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist keiñ nga duwai. Amen. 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 If you have made that prayer, Ba lada phi la duwai ïa kane ka jingduwai, and you mean it in your heart, bad phi mut shisha ha ka dohnud ka jong phi, if you want any help or any further counseling, you can meet with us. We will counsel and pray with you. La phi donkam ïa kano kano ka jingïarap, ka jingduwai, phi lah ban ïakynduh ïa ngi ba ngi lah ban leh kata. And those of you who are far away watching through the media, even if you want, if you need help, you can dial the numbers in the screen below. Bad kito kiba peit lyngba ki lad pathai khubor, la phi donkam kano kano ka jingïarap, ka jingduwai, phi lah ïa ka ban phone ïa ki number kiba paw ka screen. We are there to help you, to pray with you and counsel with you. Ngi long la kloi ïa ka ban ïarap bad phi, ban ïasyllok bad ban duwai bad phi. The King is coming very soon. U Syiem un wan noh shen shen kein. The bridegroom is coming very soon. U nongleit kurim un wan noh shen shen kein. Let us get ready. Namar kata to ngin long kiba la pynkhreh. Shall we all stand? To ngin ïeng lang ïa ka por. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Father, Lord God, Ko Pa jong ngi ba ha bneng. Want to thank you again Ngi wan ïa ka ban ainguh ïa me sa shisien pat. For this time you have given unto us. Namar kane ka por kaba me ai ha ngi. To come to this place to worship with you. Ban wan sha kane ka jaka bad ban mane ïa me. We have heard your word. Ngi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Help us, O Holy Spirit. Ïarap ïa ngi ko Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Prepare us, Holy Spirit. Pynkhreh ïa ngi Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Make us ready. Pynlong ïa ngi kiba la khreh. For the coming of the bridegroom. Namar ka jingwan The King of kings and the Lord of lords. U Syiem jong ki syiem bad U Trai jong ki trai. Jesus Christ. Jisu Khrist kein. And at the end of this time, Lord God, I pray. Bad kaba wai noh kein nga duwai. Bless each one of us. To kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei. I pray that the blessing of God will be upon each one. Nga duwai ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan long keiñ hapdeng jong ngi iwei pa iwei. May the grace of our Lord and Savior Jesus Christ, Ba ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist ba U Trai. The love of God our Father, Ka jingïeit jong U Blei ba U Kpa jong u bneng. Fellowship of the Holy Spirit, Ka jingïasyllok ka jong U Mynsiem Bakhuid. Rest and abide with you all. Kin shong dap ka rai hapdeng jong ngi kane ka por. Till Jesus comes. Haduh ba U Jisu un sa wan pat. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Let us shout three times hallelujah from our hearts. Amen. Hallelujah. One, two, three. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Prepare for the rapture. Prepare for the coming of the bridegroom. Prepare. Amen. Pynkhreh ïa ka jingwan ka jong U Trai, pynkhreh ïa ka jingrong noh ka jong U Jisu ka balang ka jong u. Amen. Amen.